Cuma ni pergi pat ba beromo, kita baju sentanat ban sangap ni kata kecing keren ke jonga, kecing ai jingmut ke jonga ma. Te hak ni ke pot pat ba be, ngawan ban penpau jupi ma, ya kecing ai khublei jonga ma, ya I ba Stromwell Mawdoh. Te ngakum ke beriu ma, ke bom dap ke bom biang, ke bom simlatip ya kata uberiu ulang kumnu te. Ngakum keren sisa ya ketuku video ke banang kong jonga ma, henry pada ngam sempoi perkat ma, ba udai uberiu ubadan hap deng kecing duna. Tengah ngait bapi mapi kipat ba rupi namanya tahu ya kata cat ndang alai I ma bang ya tre po social media tengah I kin ba udon ya kejing duna tang ba khublei sibun badai ya kamen sim ba khrau jong pi ke ba pi kyntiew yang bat pi pen her dor ya ladi kata ka de kejing sisa te nga khublei te kapon ke ba ar pada ka bangan keren ka ni kapor kalong ma ya kitu kibru ki baju ban ba ya kiseng bhalang ma namar nga juyo I ma dang mener ngapet ke khobor ba kiseng bhalang ki yarap kita ki khna ki ba poi sabar ma dengan oi phi kitu ki ba mi kitu ki ba saj ban ya kiseng bhalang am ki hap ban mi ban le yarap daki ma wat julong la tang ba phi krisyan ya kata ka sarkar ga jong phi ma ha ba phi shi krisyan ya ka sarkar ga jong phi la da ka sarkar jong phi ka ban phin ban lang kat kum ga jing yo I jong ya ka jing lap election jong we wang leng ma wang leng nganong te uang hana balai ba kini ki beri ki mi social media kimi syakmat ban ayah kata ka jimut la datang ka seng kala mi syakmat ma nado ka HYC ka hito ka KSU ka HNM ki bro khot ki seng ki bal ami syakmat ban ayah ban pasat jimut phinom khen ko re kata ma khen la kumangi lu pat ba se ai hingin le chep hamba pitang sumi haba randa ro spa tali kali pipen yang piteng you know piteng pat ba em te haba piteng pat ba te kumno hin ajingmut ma te tang kitu ki balak lek ru phimla ban shim ya kata ka jingmut ke jongki te khublei sibun ya ka seng bhalang borok khot te nga ai khublei ker pang ya ki yang ye tres tom susu kun samla kan singan ka ribat ka jait ben riu te ka pon ga balai ka bangan keren ma ya ka jingdon gi ba ong ma ba kinong kersian pra ki de ki ba matla ndai ka jing matla ka de ka jing buram ye ki we nanoi pi ka jing buram ngi kum kilong kumengi haban buram ya lagi jongki khun ki ti jongi ki bawan ha ki comment section jongi nganget pi ong matla ya ka jing comment hi namar ba kinong comment kinong comment ngi matla shisha namar ba ngim kwa ban thau ya kita kinong comment I we ngim la ban kan tho ya borok comment ar phongut kan tho ya borok silak sanglak an ru langut lo kata ka de ka jing im ka bom la ban pediang kan ngimat la sisa hakiliang ki komen mder kum kinong kersian NPP tang sulet komen ubriu si banai do thia do dem tang nakadaw kita kinong komen la kren klebe la kren lamwir life hojai tenga te kum kata kalong kome ngasim bagi degi khun ki ti jonga ngam dan por ban pe kita ka komen wala dang adon ka por ngayo I ru henry pada ngam kwa ban pe kita komen teng paden mo namar bangade kanong yarap jongka ngade kanong mo kabaya kersian markel leng lang kita kisan social media tengah kumlap teng ma haba ki pen mi ik video jonga ki don ki beri ki bakren ayu teng keren hi keren hi ya kata henry pada kitu ki bawan komen pada comment section jonga nganget ngakubur ya kata ka jing ong jong phi bangi dai ki ba marlah namar bale namar bangim dai ki bapo dor ma ngim dai ki bapo dor bangin ya ni abat kita ki bannya ni abat kita kinong komen jongi ki bawan komen jongi minta kala sapreng mah ku borhana ba kita kinong kersian pra ki wan ngarung ade kinong kersian pra tang bang 4 julit komen re ki briu ko basni ma ye gitu ki wat ye gitu ki baben ru ngam 4 ju komen re te nganoi phi ngam dan ka ketiban sat keleng yunu nuru te tangkum tahi pat ba be it namar bangadon me kita kamen sim banga kum kalong kemi mo ngahab ban it ya baro compare lo ki ya dom ne ki ya at ni ye long hakun kur kom ngata nga pendem ya ladi bang sisin hi bang alami ngahab ban ye sya ki baro kapun ka balai ma dengan oi phi kamu ong ki penar matla phi yo pi klot phi was ngau thu phi no ite te mong pi menshwa ngam ju poi perkhat mo baga jela mi khalaya jongi mo menta ngam ju poi perkhat baga ta ka jela mi khalaya jongi mo bakin don kum kita ki jait beu mo ki bala ban bam ya lede ki we ki nang pet kai ngam ju poi perkhat baga longum ta henry menta ndang alami po social media ki don sibon ki mo ki jait ban ki beriu mo ki bami po social media ya ka ba ki hun ba maki kin bam ki we kin pet mo henry manga pade ngam danai ai mo ban ai ya ka jait riu henry mdei ratang ba ki badon ban ai ki jait ban riu ngai phi
Henry pada ka mensim kan kam tam mo baka ut baka yam na ka banta ka jing yu jungi ya ka jing sha shitom jong ki briu ki basa ki khabardar ki bom yo tang ban tre ban kata mo watang ban ya bam ya di ki ba pliru ki im ha ka jing jenjar ka jing saja kan Henry pada ngam jupai perkhat mo ba kindon be kita ki briu hang ni jalami khala ya jungi ki bala mala senan ga khmat mo ki sngo tanat ya ki jing le jong ka sarkar ha ka bakin bam ya la de kila kadang ya la de da ka spa sarkar jong ki bat ki hun pada ban pe ya kita ki para doi prasnam ki be yesh ki ba im saja ki be im lanot hapo ki khabarda te kapon ki basau kabangan keran nak ni kapon ki basau kajing sngusik jong amo ya kajing keren election uwei ang leng mo ya ka bau ong mo uthat burom ya la de nganget ba umthat e ki wei dengan tip scam ba uthat la de Henry pada ngasuan ban pensai jipi ki pat ba knang ba pin sngo thu ma ya ka jingan tho jong o ma ya i doktor Riki sengkon MP badan borom jongi i bala le no te uthat u ong hana ba ka mo ba shathi kinom itu la da ya ubri u bala pha na ka jela mi khala ya mo la da pha na ka we na ki we ki seng kam itu kumut hap pha na be da ka NPP na mar ba ka dei ka BJP dengan OIP kata ka dei ka dur ka basisha ya ka ba ka NPP ka dei ka BJP dengan OIP lada ya MP jungi undan ba itu nela ni syukuran la jan hau tu ang leng rungam tim ya kata lada ya MP jungi undan itu ya MLA le menu ban itu tetangga wengan OIP ka ba kata phaya ka mensim jonga ka dei ba uong ba ngim itu no mpera da phim itu ma phi ang leng ngim kwa tai ba ki ang leng gini itu tang mangi upat ba harangkat ka sarkar sithiru shapadal hiru biangi ma mar ngi lai i ngi la sakhi dal ki jongi khmat phim dan kam ban pen be yangi ba i doktor Riki sengkon mo i MP badan borom jongi ila keren sithi mo ila keren ba pli mo ya ka ka khia ka syon jong upat ba ila ra hapo parliament ban keren tengi nombe hi ya ka sur jongi ang leng tenga ngaji ba yang leng rustang kan no ila syang thai mo Henry padangi hak ban thau namar ba ha ka jing ang leng jong i ka ba imla ban thau wat yo buri bala khlap no na prathai kumut ni hak ban thau ya ka jing ang leng jong i te tangkum ta hi khublei shi charngo